Ka Khasi Students Union Arphmer Circle, ha ryngkat ka KSU Umling Unit, ha ka jingïalam u samla Noble Star Lyngdoh, Vice President ka KSU Arphmer Circle, mynta ka janmiet ka 23 tarik Jymmang 2023, ka la leit ban khynra ïa ka jaka sah ki bar jylla, kiba wan shong be-aiñ ha ki bynta jong ka shnong Umling, khlem ki kot ki sla kiba biang. Ha kane ka jingleit khynra, la ïoh ban beh ïa ki 12 ngut ki mynder, bad la phah leit phai noh ïa ki mynta ka miet hi da kawei ka bus. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka seng ka kyntu ïa ki trai ïing, ha shuwa ba kin ai ïing wai, kin da peit bha shuwa ïa ki kot ki sla khamtam ïa ki mynder, bad ruh ïa ki mynder ka seng, ka mana ba kim dei ban wan sha ri Khasi, khlem ki kot ki sla kiba biang. Hadien ba ka seng ka la ïoh jingtip lyngba jong ki katto katne ngut ki briew shnong kiba dei jong ka shnong Umling, ki la pyntip sha ka seng, ka seng mar mar ka la mih bad ka la wan jurip ïa kane ka jaka bad ka la lap shisha ba ki don katto katne ngut ki briew kiba la wan sah be-aiñ, kiba dei ki bar jylla. Te na ka liang ka seng ngi la ïaleh, ngi la ïa check, ngi la ïa peit. Haba ngi check, ngi lap shisha ba bun ki kot ki sla kim ïadon. Bad haba nga kylli ïa u rangbah shnong, u rangbah shnong um don jingtip. Te ka seng hi ka la rai beit kawei ka rai ba ngin beh shuwa ïa ki ïa mynta. Bad na ka liang ka seng ka kyntu ïa ki trai ïing ba kin nangne shakhmat kin ym bit ban ai wai ïa ki bar jylla khlem da ïoh kano kano ka jingbit na ka liang ka shnong. Ka seng ka maham ruh ïa kino kino ki bar jylla kiba wan ban buhai shnong ha ka shnong kaba ïeit ka jong ngi, ba khlem kano kano ka jingpynshisha, khlem kano kano ka jingbiang ki kot ki sla, ka seng kan leh ruh ka kam.